kuble yepi baro kini lai teli ki jing puleng idon mentaga singi ka jimple baning kong na kitab Amos kala nang banyaw dekat kat ar hadu katsan kasam prapusan ka jimple baar na ka sitti jong Paulus ya ki Efesus kala nang baning kong lai hadu katsao but ka gospel ka de na Markus kala nang bandriu dekat nyaw hadu kat lai te kumba ngile barabor wat klet ban dua pulehi kine ki jing pule baro te naga gospel kat kum Markus kala nang dre dekat nyaw terter nga syuko ban pule tang kane kaba kat ar pule kumne kumta kila let bat kila yalap ba kibrukin kalabamut kila bebun gyuksoit ya bun kiba pang kila pensle daga umpenyang bat kila pen ko iki dapat syua kane pideban pulehi ni kumno Jisu la pagi apostol unta ayu kila le kane galong ko kongsan kila le kila kongu ya Jisu kila le kila yalap marulo ong yaki ban yalap bat ulang ayu reki ka bor ban pen koit ban beuksoit kine boro kila le pet mahamu hangne Jisu la hukum yaki ban le kine ki kam kila kongu ya Jisu ki apostol kila let ban yalap bale kila kongu ya Jisu ki pait ba ki ba yosngo ya ki apostol kila kongu kumbala ong ya ki apostol sab kila yalap makin kiberikin kelabamu te namar pet ka jingkongu ble pau la pau kun Jisu la kongu ya ipa menta Jisu la pai ki apostol kila kongu ya ki kiberi ki bala sngap kila kongu ya ki apostol aja yu kiba pangi yo jingkoit kila pensler da ko umpenyang don kiba perkara baleng don ka umpenyang ila thoang ne no de ba si kabalang su thau hi nangta la pon ko de ki te dada haga jingim jingi ka man ka sngi ngi ko ban yoi kampla ngi ko ban yoi jingkala bomot nyable yu kong wi ka apostol kamut ka jingi ka jong ka balang kamtam lele ka tin jong ble nagane ka daw man ka sngi kamtam na made ka lockdown pimio por ban le sai mene ta ka daw na supan kan mo yi fi kane ko ka kamram jingi pat nga shuka ban pule khndian na ka city jo Paulus ya ke Efesus kane fi de ban pule bahagene tamar ka don jingi kai pat ka jing shisha pat ka jing maya jo ka jinge kastan jingi Paulus la patai shai singa Efesus baning kong lai anyero ya oble upa jing utra jingi Jesus Christ bala aingi ya Christ ki jingkar khu bakanja mansim ni wat barbar ke jingkar khu bakanja do inja ka parthe mantra dre oble la ai jingkar khu bakanja mansim baro jong ka beneng te ni perkhat sang syapang ka parthe dre Paulus wong first beneng tamar jingkar khu barawa then shuaban thao ya ka parthe ola jin yangi au Chris pun bahayin jingi ki bamdon kane ke jingi catholic jingi au Chris phi layo ngang layo boleh uble la ai lupa yangi nangta bat ula khodiangi ki khon da ka snam ba ko do jingo la sus paingi bala mabye ki pop jingi kumta ter phide ban pule ngan batai shu phide ban pule bat kin su thu ga jing shi sha te man ka singi ban san ha ga jingi ngi hable yu an yaro ya uble man ka singi yaro sngongo pandan borom ya uble ngin sa san ha ga jinget ngin yo jingkala bomon bat ngin abangi kongu pule puson imsing ya kaktin jung uble baru uble baru bor baru pa baru kon baru mensim ba kodan kar ko yefi